Wat lada ka election commission kampat bebenaya ka tarik wan pelong ya ka election cak Lok Sabha. Henry Shalong parliamentary seat ka jengrak election kelasang bar chongshit hak bagi ketong glayai keleng-keleng nakam tabalik pensetu iki pai ba. Ubak Robert Jun Khajarin ubang kotong yang manlang juga sang UDP pan HSPDP hak pok kalama jong ka RDA ulai mat pelong jaga jalan keleng-keleng kisnong bat kawin kisnong ka bolorong malik pelong jalan ka di kisnong ka pok nong spung. Hapakaran hakan di ke jalan dak liang jong ubak Robert ular wala job kum MP nong kum simpak simsong jaga jaj bendriu. Nata ulah kular ban buat din ya ka jeng dawa banyu minority status jaga nem kasi. Syuk-syuk ubak Robert dah kejaran jong uliah tua ba ularong syaka politics namar ba umhun ka mesim masuk nyum dan dia bercerong tong nong pikai. Syuk-syuk ulah pan paru ba kejeng dawa ka jaj bendriu ba bunsin. Wat haba ka sambil ka menjeru undi kisakot tengah keti jong presiden jong kari India. Kum tahu ulah kular ban lang UMP. Unyai buat din yang di iki kambat ka sorkar pedeng kebjuru bagi board kesukaan India kentup yo presiden bat kiwi-kiwi. Hakan dikajarang na dalam pipai kan dalam jangka ADA. Nong yalam jangka seng bahalang bat ban yakun ya kene ke MP election. Kadau tenrai para ribe kabang ajit ya kaban yakun ya kene ke MP election kolong ba ngamla syuk ban susong. Ngamla syuk ban supekai nabar. Ngamla syuk ban sutunum mahing ban pej bakalawai jong kari bakajai penriu kadon hapadeng ka jingma kadon hapadeng jong ka jing mansau kum kajai penriu ka barit paj ngidon kam ban yada yaladi ngidon kam ban penek pensa yala ka snap ka bakarpang ya ka riti ka dustur ya ka khendau ka siap bat ya ki hok ki bakarpang ke jongi kum gajela ngidon kam banang ya kiu irat hakil yang baro kum unong alam seng balang berkum unong ya sajaj nakawai kapor sakawai kapor ngila sajaj jingmut ngila saj pensengau ngila saj dawa bat hakep kikep ngila penlong ru kinong penbor ya kita kinong tawan nadu ki MP ki MLA bat ki MDC panle namta kari ba kajak beru jongi ki babun kimat ngilala ban penkongu ya ki MLA bat ki MDC kabasngau si kalong ki babun pat kimat hadin bagi MLA beron buram ki jongi bat ki MDC kala mencur dia kata kabasngau si kalong endala poi bat ki isu ke be tengku bat ka sarkar India endala poi sakaban ai muhor dah kata ka presiden jong kari India ki sakut lut kita ki jing dawa ki jongi ban yada yangi ban penek pensa ya ki jing long kerpang ki jongi nilai kun parari ban penyo ya ka ILP kabadai kawat kabadai kawai na ki an kiban yada ya kariba kajat merego jongi na kajing rung kertelep jongi mandari hakan ni ka jela ka jongi beleng ya haban yada na beleng ni tu pi bah ka sensar pai pa kibabun pai kibat ya ulakam sensar ladadang bun pai mangi ki kun nyotrep bat ki acek ngindang sensar mangi ya kan ni ka jela ka jongi hendrai ladang ilasa tampat hakiwei ken mau parari ngin salong tangki merau bat kinang thoding jongno hakan ni kari ngimdai bat sngau sengan banong ladon ka district council ladon ka land transfer act ladon ka job reservation policy ladon ka ni ladon ka tai kana thu pi ya jing sha kalong ya ki an lasna do ubriu ya ki an lasna da legislative assembly ubriu bat ki MLA kila bat pen kala ya ki an lada pio ya ki MLA ki bomdai shu ki trai muluk tangar phangut nget yanga ka mekhlia lam transfer ka jongi lalet ka district council lalet na ya keren ya ka reservation policy lei wat mentaru dang bun ba ki batumu bat penjot ban pen praya ka lada let ke district council bat lada ja ke district council kai ka banjia ya ki dorbar trairi ka jongi hato dang don sim dang don right dang don senong dang don dorbar kur bat lada don kini ki dorbar trairi kai ka lawai ka jonga kai ka lawai jong ki kun ki ti ki jongi gila dawa na kapor sa kapor para ribi ban wanra yang takaan banyada ya kajak mereka jongi lepas ya resolution dah kami clear legislative assembly kabas ngosi kelong KMP badan buram ki jongi kim sem laang ya ka sentur ke jongki hakapor ka babiang kim sem la sim kia ban pen kongo ya kata ka sarkar India bahkan penrekam ya kata kiwei ki jela ki layo ngipat haduk mentah ngilaap la sau santeli ki snem ayurem ngi kelempat sem layo
Ngidawa ban penrong no ya sa tin kasi haka kernet ke bapra ngile ki aslong ngile ki sedali ki emale ki jongi ki lapas ya ka resolution nadu arajar khatra menta ladap san snem tam Andrew snem duna kata ka jing pas ya ka resolution ka basnusi kalong hadu mentaru 4 yoi serngut sernget bat ngiyoi ki social media ki ngile ana ladon Saki ba mut sniu ban le khang na lendet ya kata ka jingrung jonga ketin kasi haga kernit ka bapra ngi pha ya ki ban penrung ki ketin long thek kum tu bak uba thep no ya ka bol ha gul lo jong jam dau hari ba ka jam ro jong sab e ki jing khun sab e ki jing 3 minute jong kasi athor society Oh nakapor sa kapor ngalasa ya don benta bahabat ka hima ka jong pi ka hima nong spung ban hiar sa itu ki border sa bardua ngalalet sadu bakut do jong ka hima jong pi ngalahiar sadu gitu ki jaka thung selasa ngalapoy itu ki lum khawasing bat ki nong alam jong ka hima ka jong pi ngalalet hiar dalah ki jong ki kijat la bon sin ban ya keren nam tau put usam kita ki parti di thor ki wan hanong spung ki wan hamongap kyong ngidon mangi ha mekhlia ngidon mangi hasam ngidon mangi hadali ai yangi ya kabor bangin long MP ngin penbet yo put usam kat nang ai kabor nang rid uput usam jong ajala ka jong hato dang syania ngiladap ai yang ta kabor kam semdai bangim semlai mentalai hame khliarum don shu asamrum don shu daliru la tiknabum don shu balai ai bot la long ke basannya ak perdat sa sisin mental ngila kren na kapor keli ni ba sensar keli na isa Matthew kanno teliki department uwei YS ubat pinlet rum tang ban kendu wat omle wat minister ban kendu IKS yongi kae kamtam kini ki babat ya ka secretary commissioner secretary principal secretary additional chief secretary le na ya kren tang ban kendu uru kalae bat renjan kita ki kam prak ndai teliki department WIS la kren bonsin ka sorkar mekhlia wat ha ka jingyalam jinglong menteri rang ba jong korat sangma la kren ban ai no yangi ya kata ka separate cadet bangin yo ban penbun ya ka jing bun pat jong ki officer jongi bat ban nom ya khle shu haka civil service bat ka sarkar asam lakat nosin ngi lakang lakat nosin ngi leki ompoi shano sa tenglut kilat penroi sa tenglut ki bobon ki kam nolor kata perari ki dan shibun ki ai ki baap mensau ya kari ba kacap ndego jongi kaba penlong yang bangam hunshu tang susong la dengi pet yang jing sa tombor jong kinia meritpat hakeleng jong kari India kabala ima kanang mi gisngi i kumba kanang jur kanang mi gisngi i kumba kinang jur mensua ka jing sa thombor ka daitang ka jing sa bom sa tit lada kita kinia meritpat kiyat halenti sengking hakini kisngi le pio im tawat ka jika kentang ru kisnut ya ka banrung bantung ya kalama ka jongki hagi ing mani ki jongi ki parari ban ki parado Prasnam ki jongi ki badang bat ki badang sno hakaniam tenrai nakapor sakapor kila set dawa nakata ka sarkar India banong ban itu no yaki ai yaki ya ka minority status karang bakin yo yakilat penroi ban yada ya ka jinglong kerpang jong kaniam ka kerpang ki sur ki jongki ki sabe no no play kita ki membo parlimen ki jongi kim sem lakaren bat ha ka jing sale om pajudan hiru baang lat no ka DA ka bangila kular banong bala dagi po siya katong ngene kren ya ka minority affair ministry ban ay ya ka hok siya ki parari ban ki paradok ki bersnam ki jongi ki badang bat ya kanam tenrai kum kini ki jia bat kilong kita ki anti conversion law kilasna hakeleng jong kari India sensar BJP ru kang yalap niam sensar kongres ru kang yalap niam lawan kita ki an kibaw melong syu ban receive kita ki phone na bari namta ki kam jong kandiam karukom lami kita ki an jaj phaujaj khang ya kati mau khang ya kati siam khang kati doyong khan kati motion lawan kita ke MMDR kabong
bau mau tu udah jong pi ka kandau tu kadai ke jong pi handai shua banti ana hap le chibuai na sarkar bekhliap na sarkar India jong pi ke Supreme Court hakini ki kes karai ke ong ba ka kandau ki marpo kandau bat wat ka benengru kadai jong ki trai muluk ha ka jela me khlia kam dai jong ka sarkar rai kata ka Supreme Court ka rai kata andre ka basnosi pat kolong ka jingdon jong kata ka MMDR ak lani kata ka an bante alakam ya ka jingti marpo khandau tungku jinge menta da kit mau pi kinong nong spung kinong soyong ma seniru klamai baisha tok stai ki bro jong ka an de kamian ya tungku ngimat jinge ya ka pleng ja ka jongi lasa tunjuk nak wei ke por sa wei ke por dang ngaki ni kisngi POE ya kata ke jing jenjar jong ki school hakeleng jong ka bekhalia dang sipang wei rang ba nama kerat dang pentip yanga baka sarkar mekhlia ka shem jing ban thung biang ya kita kinong hikai SSA anda kila syong thaj dan kila resign ngatrai konsensi jong piru se kibun kum kita balai melasuk bentung namar bakata ka sarkar India ka temu bon penduno ya SSA bat ka penduna ya ta ka contribution lan ka fund ka jong ki to mudur lada jia bakut no ki SSA school kan jia ayu ya ka puli ka puthi ha ka jala ka jongi kitu kinoi kai kene sei kitu ki kana samla puli kene sei hatong ngisat mudur kita nata kadau parari be ngashim ya karai benile ya kani election da ka jing thrang da ka jing angnut lada ma PPE bet balada dei komon ka jong ble nganyo benya sat ngayo ban pensngo haka sarkar India bat haka parlimen nam ta kini kijing kijing jenjar ke kamram jong undong elam kelong banuat ya kilat kilenti kuno banweng ya kijing kuno banwen ya kijing jenjar kuno banwanra ya kilat penroy lada PPE bit yang ngalong bola kloi banlong kasur ke jong pi banlong simpa simsong jong pi banlong undong ya sat jong pi ya ki hok ya ki jura ya ki mat ki bakorpang ki jong pi nam ta ka bha ka miat nam ta banya de penek pensa ya ri bekerja bro jongi